Ilalong MLA la Sansin, but imikmat ya ke East Shillong constituency. Ila Shakri kum kad khot jong ke yeng dorbar thau an ke jilla rus nem 8,000 pra. Ilalong ru I MLA kan thai bamarwe ha ke yeng dorbar thau an kapadon yan riu phongud ki nong mikmat nadu usnem 8,000 pra hado 8,000 khatlai. Cases of crimes against women and children, much effort has been put in by the police force. We had taken over 20 plus cases in the last 5 years. Minta ibat ya kashuki menteri hak sorkar bat kimi ya katanat kokoi kakya katanat an karep karyang DIPR badi longru kanong aiktin jong ka sorkar jilla ilong ibas kemjing mut ibam shepting bad ila pentik na baka kam san perthai kam de kan ka kam ushinrang kapor kalabyang banpin ithu no ya inong shakhot ngo bhajongi hakani ka kala baar jong ka irmat na priang subha IP kinong pai kijongi sa sisin siya ka episode ka bathamay jong ka irmat ka program ka bapini kirpang Shaphang ka jingim shabar jong ki jakatrei jakakta lani ki office jong kinong san perthai bat ki nong yalam ki bakhampau ha ka jilla Meghalaya menta ka kinti intin EAP kindiat kinsoj halor ka jingim jong I Dr. Mezel Ampareen Lingdo ale bodana Kong Ampareen kong kapriang subha IP siya ka programa kini kapor. Thank you. Lakanos na milasa ang ni hayeng. Ni sedang siya nakata ka jingkli. Kani kaya ngalasyong na do arajar lai. Arajar lai. TPI kerteng ya ka dengi nong rimrut apo laj umkra. Balai kata ka kerteng. Tingi kot ya kani kaya nga dengi na marning kong shwa. Kabadai sngi ba. Nang ta kadairu kayeng jong mangi ki basong hakani kaya tingi so ya ha ban ong babro mangi ilong mga kikun kikso don kikso ru atli belolong so lovable kadai lang kayeng jongi baro so ngi ai kerteng ya ka kadai ngi House nem 8,000 phulai shwa ka assembly election nga kan ma bang ngayo ban lek we ka interview with pi bat ni room nak we ka yeng shakaway pat yes I remember that. Hatu kani kerukom yalap election kedai bapis dang mapi hi ne menu pas dang na po kayeng ke jong pi ban wanra ya kani kerukom let yalap election lani ban kendu ya kibri nak away kayeng shakaway pat but hadu pidang yai beteng ban le ya ka hadu menta tiya kani ka system ban create election kadai ka system ka ba ipa jongi ila author nado ba idang sedang ya la ka jong ka political career ka pamud hakisnem shihajar nyopuar but kamut ilibit nakaway kayeng shakaway pat ilipan ya ka jingker khu ka jingker shan but ka jingpen itu ya la de yang nakaway ki election siya iway pa iway haka constituency tingin dala kamhe mga kumto ijupa yang aban senran yi but hadin ba ngala senran yi kaway ke election ha usnem 98 99 nga kan mau ngadang kena ba to kupor ngadang don ngadang sudap ya ka board exams but ha kata kapor nga company ye ipa ban ngalala ban pen convince ipa bakani gede ka system ka ba the best way
But nga sedang banyarap ya iban log yaki details jong ki families ki bodon hapok ka constituency jong i hakitu kisnam. Nga kemau tu kipor bangali bat piru. Pida tip ya ki kerteng jong barokhat kita ki constituency jong pi yang ni alai kra. Oh. Ti mentah kasi pa bangawan ni ngai i kedon dakwai pat perukom terikam ngai i beki wan kini kiburi giban ya kenduk ya pi. Ya kini pat perukom terikam hatu pidang sedang dang shen ne pila sedang la slam ya kani. Kaneru kadai kata ka darshan ka baju aipa. Man kasngi Monday to Friday. Ilong available bench na kabenta ki pat bah jong ka constituency. But nyau steng men step ipa la phong sut la phong tai la tip top. Ada bam breakfast la syong bat ila up ikipat ba bakin wan banya od banya nam banya pan kanu ka jing don kam ne ban pentip ya kanu ka jing don kam hakmat jong i te ha kita ki snemru kita ki 89 90 hadin bangadep ya ka board exams jong ka class 10 ipai ong yang ba ngadi banya rap i ba ngan lukit na kiwan ki breu shwabin rung ipa haka kamra ka ba iya kenduk pat ba man ka step jing im jung i ngala de ban le lupa ya ka preliminary search jong kita ki constituents ki bana ki bana oh ka de duty ki jonga tin na do ki snem nilala bangin better ya kata ka system number knowing your voter or knowing your constituent lani ka jing itu dala di wei nong song snong kalong ka ba kong san ba na ka benta ka jing tray ya kani ka kampat ba tika sulong inborn hanga but ngala su better ya ka system mentale lengi don ka data collection system ka belong so advanced so things are better at the click of a button ngatip exactly mano bawan kendo yang balai ki wan kendo yang ka last conversation bangadon bat ki ngala fulfill ne em ya ka request ka jongki ki wan haus ne mayu ka notarik tadi kata ka jinglong minister kamde ka kam ka basuk pi ka chulong ba ka rukom tre jong ngahi kamde the pattern of every other MLA nga tharai don baro ki MLA ki banong kupta tang banga pa I take my work very seriously jadi tadi kata ka rukom tre kam jong pi habang ya keren kelum ya kata ka daily routine lani peng ya keren be singi po ya shwa mo like singi ning kong hadu singi tho ding kum no pis dang ya singi ka jong pi generally Monday to Friday la kum no by 7 o'clock ngala akhir ngala di shash pala ngala bam roti ar slice boring as that sounds teng itu ar slice roti di tang itu jing bami banga bam hadu sibut kan objing ngala layo por mla manong anyways to ning kong swang apa ieng kabyang ne em ko ka bakiw solor pidang le kita ru ngapen me ka pam ngecek iki sabar ngapet ya ko hapon tangki naman baka water kalong so important na kajing im jungi nang to pede ngadi shash pala ngaki ngali good morning iki khon nga kersew lon nga kendang lon iki ni jing thia joki nang to pede ngali pet iki sentiu I love my plants tang bam yo than ban lek man kasngi tang bang ngapersyang tinggal pet ka fridge dona yu ngatip ba oh gosh lalut do tasni lalut lalu samle issue kita em dang le ngoli yo hi bro teng man bangalam yo discount ni yo ni em thon ba I discover ki bo plik ra ki bon bo shi pe on ten re balai nga tang ba de ministam long le yo hi shu ba mla long ken kata te mentale la kham suk shu la de to perthai online order ani kata ko blinket kata ko to walaupun suk ba ngi ki bo bon kam tambadang doni ita ijing kwa teng banet siyo and all that so yes te hakisni pio shuti pat ngam te pio shuti em hakisni satjan singi ublei te pi le yeng mani ngatrai nim judon shuti pi kadai Sunday to Sunday ben ngatrai last 6-7 Sundays
yap breu shibit shito shibit la jaka ngaklem yo mangan relax ru hakani gawi ke Sunday nang wan yeng dala san ru baje te kam don kum kata ka boong ba privilege to have a holiday tang ko por bangayo bangan shimshuti ka day pet wood sposngi she nem nga pet wood berki kon sposngi but hakita ki sposngi ki breu ki tip madam don re kamar balai madam ay expose ni WhatsApp pot kadang terikam kadang adon ka international WhatsApp but ngaju ong iki ngadang don shabat text ka problem jo fi tiki pat ba jonga kilang accessible yang syanga da ka WhatsApp do kim hab ab adu bondia kan do face to face yang te bon ki issues bon ki jing solve nga dan bayap ki bri bedong ngadon holiday baki kon sa Vietnam nga hapen biang nadong sadong yiki ki popli kam kwa iki pat ba jong bikin li chim ram ta ka benta ka jing pendep ya ka kam ka baja ka jing susi hayeng hasem tingala ngaliat kan bangala ban penbiang lut ya kum kita kilong yeng nga itu bah ki dei manon re pinum lap yang aba ngaya kana ki dei manom don batip dei mano tang mangabat ki ngatip ngatip tang baki bat nga ki kon ru kim tip ayu ngale nam ta ki staff jong aru kim tip ayu ngale nam ta ki kadai baik ke personal punya day jong abat ki ndon holiday fi ndon Saturday le ka sengi bangalit inspection bed all my construction works my inspections my gitu ki jing ram jong ki ba is done on a Saturday sekarang kumbang ong ipi banlong minister banlong MLA kamde ke basu ki brig bapet na ba tingin ani ngakwa pi banyo ya kata pi kita privilege ni tambah kamlong kumta kalong pat kita responsibility ka kham khia shu ngatrai but mdei tang baka khia kalong taxing pit manen ni la mi khandai biji mustep wan pai kishpo je damien na ko wei snong hab lej am habangi lej ban tour shaki districts ngilik tour shaki villages it's very strenuous to pade shipo jimin there was an emergency in the constituency we clatsen that iwe longme brought dead to the hospital kat wai baji dang hab ya mare shawud lan ban yo ya kataka certificate ban shim ya ka exemption from postmortem it just doesn't end. So haba piwan ban surf ki pat ba kan mau ni di ban surf ki pat ba. Dia ban klat iladi. Sakawi pat kong Ampareen kedustur jung ki khasi haba ngilet chi yang jono ladi piwan kai pi chi jong ale ni mentang adon ni he jupi. Ukwai ting yo be dam de ukwai te kasha. Bat sakawi pat kan ma pangidang kena ni ki album bingi shit pet ni election ki bri kham tam ni por ka por badang tiusha. Kamanawan ka sang ni le yun pulut por ngi pe album sha khindiat. Tiswa kan interview ngayo banyak keren bet ki katukat ni ki samla ki betre lang bat pi ti kidan katukat ni tili ki dor bangakwa pi bapin ya thu ikinong pe jungi tong sedang sha da kani ka dor pikan ma katu kadai ko wei ni ki dor ki batmai ki berentam ka berentam katu kadai ka dor jong ka first assembly session jonga langam baklanga ngam dakan mau tan show tang banga imat habang apet igidur kumat jong team members ini imasnya wala ini Dr. Paryong ni don hang to nang tau Ismail udon hang to pinape igidur nga imat kadai ka way na ki first sessions jong ka political career jong ihoat okay kadas ko iru bon nang ni tang mi thu hyapin batay ni ko Kanindai kadai ka last election jong ipa jongi. This was 1990 1995 ne 1996 election makadu yang this is his last election hadin kani ka election ipa jongi i job ya kani ka election tang ba iyo ya kata ka heart attack 1997 kamut kani gede ke election last election ka bayi le shwai ka jingyap ka chugi hau 1997 kani gede ka victory a photograph ka bangi shim ha ka bai ba peter
Pam kuai dua rublei I ya kendo ban ipos ya kani kadur ban ngi syong lang hang ni pindapet na kani kadur so sad bon na kini kibala klat kibala nang led ni tang ipai no so many of them. So this is one of those rare pics of that generation mo. Them laban mudur. And when I look at this photograph, wow, Jing kemau. I'm full of memories and reminding and figuring it out and saying, okay, so we did do this then. Habangi kena Shaphang ipa jo phi some of the fond memories of him that you can recall. 1, 2. Tall, impressive, deep blue eyes, commanding. Ketagari ka character ipa jungi. Discipline. Other fond memories kalong man with a big heart, as tall as his height. Hapreng ki kasi di weni ki strong tam ki brio. Ndrei kacing bakli, kacing tip lem, kacing yarap, kajrong kat kerenyang jong i. So kam day tang kerenyang jong i ke bajrong. He had a tall character, tall giving, tall compassion. Di kita ki banga ngasi kwa bangan maintain halade. Maintain yourself to be like Bap Peter. You are not away, you don't fall far from the apple tree ki ong day. I will not fall far from the apple tree, and sometimes it's easy to be different from Bap Peter, but then people keep saying ani hakapol Bap Peter kalong kumta, so you're pulled back to that apple tree and you can't fall far from it. Lalu ilaset ni yang tak standard. Wow. Kajut yes. Kali banget kali ya CM kong Ampareen on like snow Shaphang his father Purno is sama, and then ngakali Shaphang image of pipat ngimpat jio snow. Kajut kali ngan bu AP Shaphang image of pipat ngimpat jio snow. My mom image me. What an amazing woman she was. She was truly the woman behind the successful man. A very quiet, soft-spoken, simple, disciplined woman. Ini image ni ibatray bakisipai asam rifle. Tengim juyo ikme namar ihap sumare nado prashteng ilami ni yang namar isi o yang ila rangampoy shuai khnai beje sha office kin sa siat sipai yang ni. Ni boros pa ju pendik ime ngim ju yam ngim ju ni hon but imeka but kena ki bapet yang ki nanis jungi but I mamte pasan bam ju kambunyara tang ba indo ong I kawai kakten iba ari me jungi tepi ilang very different ipa jungi balle kum ka sni ime jungi pe ibadum kum benai tindre ipa jungi bedrang mai ime jungi belengkot bah. But these two people, the relationship they had was ni gablong dynamic bah to kucing ya day jungi silok sikurim kum kikme kikpa influences of the community. So my mom we never underestimated her. Kapuli kaputhi jungi iparu ipet imeri ipet ipa ide professor laduk tikipor ide professor po St. Anthony's College ihikaya economics bro bulanang astat te kakot kaslah iti ipet ipa namar email 9 to 5 idon bet hapo office te hendrai ka personal grooming jungi ki life habits jungi ime jungi na dong idang khalong I make it compulsory bangin puli ye ki kon ado idang rit mang email adon library yang tingi beres para pindalik ski yang jungi pinyi ki library nim ju pelat ya library we picked up good reading habit from mom ime jungi benang ba ban shed
พี่พิสูจน์ Kajing mang jong awan shed kawan na kato ka jeans jong imay. Imay jong ilong religious. Deeply committed to her religion. But ide imay jong ibapalong yung ibang inong rooted in our religion. Kaya kajing duay hiyang, kajing duay sem. Hadok man ta kayang jong nga kaduay man kamit. She yang she sem. Namar kane kade kabala hikay na imay. But misngaw buram palat namar injuyo banik tur tan sinis tay ba ipa namar ba inyo syuti hapo ka katray ka jong tingi pade nisyu pembot baik bat hayun jong ahi haduk menta kedua mit si yang hitingim jupap apa ye keren Shaphang ke family keren sampai ke dur bang ko an pin EP kini dai sipara ngedon sipumut sipara iberang ba tam ide ba arsiling do bang kwa 2 rublay nang to ibot sa iman jonga ibadai doktor hapo dali nang to pada ibot si tai shenrang imigwal tamba im iklam im for many years nga sumat nang to ngawan mga to anyway day Dr. Jasmine hadin idon i Dr. Josephine Shwa idon si America ito idon si Dr. Jasmine ibadai counselor nang to idon sa Hyacinth civil engineer iba engagement tahala ka jong ka entrepreneurship project nang to idon sa Herbert nang to idon si Gilbert ibadai architect nakini kibadan lupa hakalan san perthai kemut mapi biba arjiling do badi pai jong pi nai mungkin bisa kau ke dorpan kong Ampareen namar show wan saya interview lah bele ini ki research ngakuan clean api namar ini ki dor fibo po Instagram kani le khamtam ni kong kani December arajar arfusau Pinapai kiwi kim dakhriat han kum bakhriat ma pi filak lum ni bat tupya bat jaket lan batai bele yo hadu atu ngataray kadai ba kami gede kesni ka bangamla bangan longum kiwi gibrio kilet sayeng gipong kakot kilet sayeng dakhriat gipong sakutupya ngapat sisin mga meat menstem ngabradi bega do shibet damit kalaban long ruba I was unwell I don't remember could be tang ba pindan notice ya kanene ngande you'll see me in the same outfit from morning till the time I sleep amdan tor ban gibrio tapi gibrio ge kilak ban sayeng pong biang da kajense pong biang da jaket pong saka sweater pong ngapa cisin mga bi menstem ni ngamlak mentip kana benjengan one I'm always ready for all kinds of weathers maybe I must have been unwell at that time ngayon piga tu maybe tapi sino stom ne must be I must have been unwell I don't remember that picture sakawi pat ngale kini ki budget session ki jong pi ban menjur lang bat nga kani ka jing pong headphone jo pi ka bada internet shisha ya pala patay ni ito artillery gigi pong headphone jo pi balik so you know ka headphone hapo house lada pibu tan nalor kumni it's very painful kapang ka kli ka snyo ka pralod nada ki kanta tingangan ju pro snyo plarot but I always prefer to wear my headphones this way but I only wear it for the period that I cannot really hear patent jo pi how is it number ba if I'm not able to hear what somebody is asking me ka tingaw pang tang bayo jingkali lening andas ngap bahaya ka ka bang ako andre I don't need headphones my hearing is still okay I did know that it was a patent see yes te kidan sakabay no kwan pin EP no kani kadi amti pinang kan maun em kani harus nem 8000 arpusa pili chapo so yong ngamti ka jayu yung new microphone jong pi hadu kita sop hadu kani boleh ulang ne boleh new microphone ulang hadu to sisa mentah fikir ke trapor film tip I have no idea
Film kan masuk. I don't really remember. I think this was. Em kita stop bahaya tu mikrofon PM. I have no idea. I have no idea. These things are irrelevant to me. I mean, I didn't notice it even I maybe. notice ngapai ka ngasong ka ni mi ngau tu ngan ngile research kendiat ngapai kita ki Instagram. Dur pi book en nak. I have no idea why this microphone looked so wounded. But it must have communicated my voice across. Yes. Did probably. But one enduring picture that I like Kwan Pin EP, two in fact, Kiwei Kong Ampareen is, if you remember him. Yes, he's my driver. Mana ini? Ini dia ibak Carles. Ibak Carles, iba dia driver jonga. Dia driver jong ibak RG. La try bat ngi diki bon snem. He's still alive, by the way. So these are the kind people who have served our family for years. Just very recently, we lost my late father's driver, my young. Very unfortunate. I wasn't in Shillong that 3 days that they kept him. I returned back to Shillong only to hear that he had passed away. So these are the kind of people who have really served us for many years. 12 years, 13 years, 15 years. Yes. And they never shift from the services that they give us. Ni kabalong so touching. So that is Mak Karnes. Now he lives in Moyong and he's a retired man. Idang one you can do if you think I meet him sometimes, yes. I meet him sometimes. Iway pat idur nga nga I markmat henry kini dikidur probably baki pat ba kini I tang hapo Instagram lan ni hapo ki news. Kini kidon bay kat sebab election hakapor yalap election ne, tap vote ne, the job ne. Alright. Kini shot jonga. Ki bam ju judge jonga. Ki bam ju give up on me. Kidai shisha kita ki ni kalong kumtate nomor ba menang syu ban ong gidi tang ki tang ba kini arngut em kidai ki khon ki bahe ki jonga namar hakani kapor ngimpat yo ye ikaira ikhon ni baret do jongi te kidai kita ki nong tebe jing em jonga they are my torch bearers, they are my confidence, my tingkat ngamdon shano banjau ki mat dei hakmat gini arngut ngala banjau ki mat banong ngalong disappointed, ngalong upset, ngalong. So this is the kind of relationship bangadon ba kini ki kon arngut tepi. Ki batang beli ula ban so thu ya kata kajing ya jan jonga bat ki. Bat kini arngut ki dei ki ba guide bahaya nga kajing im. Ki ba connect yang abat ki kun samla namar teng kat nang rehe kerta em teng ngimtip syu katay kayaw jong ki samla ka ong ayu teng ngimat la ngi kelut no dai kini gidi kita ki ba link yang ki ba pentip yang ki ba ngam don por ban puli kot kubor ngam don por ban pek do ki news items ha ka newspaper kini gidi kita ki ban study. So, ki review lot iki what is being said where, who's saying what, who's angry with what. But really, I don't have the time. Kini gide kita ki ba say, Mom, your attention don't come hang ni. Mom pa yung mom kito kila so si kumto. Mom kani pila de banum le kumto mom ka opinion jungi advice jungi pi kalong. Anyways, in future, Mom will let show. So this is the kind of thing. This is it's so deep. Kumbalong mapigin ba ipa ja pi pila involve maybe but iru hakikam election li khamtam ngai I khun ki jong ki long ki yesim banta sidhem lang ka ni jing yalap election la ni hadin ke election ru kunjo hatul ada maki ki kwa mandrung sha ka politics la sha hadin habot ka advice ka jong pi ki hi galong community kumanga berbaklat ipa kalau don kajing sawa ba day ban one mi pli mga tak don lupa kata calling na lede em ha kata kapor lite imay yung em kadang kena kadang red gikon umat late so umen kaklam ja ta kapor
Hadin benda biba RG buram i kan mau i ya ka politics na ka daw jung jing pang jung i yang kani ka tiket kam dei ngim long try mangin iyang ai kan rai ka block manoban wan sim benta manoban mi pli ha ka chaka jonga something happen ka block ka rai da ka wai par ka kerteng but ya ka tiket la ai sya kita so kam long kum tate yang iba ngin decide lupa ba anda syong mga ginwan kita Kamdan kata kapelan. ki kon jong alelekat bakila hiti nga juong yaki syakri beng yarap bet yang bangan yarap yaki pat ba long ki score jonga long ki kmat ki jonga ki benta ki ba lesing ngamla ban yo i tambah kam de pi ka hop ka jong ki ban shu ong mga kayeng jungi ka belong democratic ba kirai ki members jong ka blok Democratic. Sakawi pat kong Ampareen syua bingin let sya kata ke event ka jong pi kadon sakawi ka dur mga kwa pen EP bat kata ro ka de ka dur ka ba ngakan mau pa kani ha e ba pishan ba kwa pa ya ma pi ba pin tu e ki nong pe ki jongi. yes kani gede ka election results kani gede 18 lambak langan deh ne ka 20 ka 18 try gani 18 kani day 23 fi 23 Hoi kani gede election 2023 fi pulo Hoi kani marsen mi nang tu na po jaka counting ba la declare yang ba nga la job ya kani ka election 2023 kalau long ka election ka balong so tension fi belai me fi om ta tension ba bila de bila kun election du 8000 pra dengan baklam yes beli kalong tense du kata ni kalong tense na marba sung tho sung thao ngi lahap ya mi biang sa kawai ka political party ka congress ka be ingi na po na ka congress ka ong kala suspend ingi sangut ki MLA ki balik ban syong lang ban ka sarkar MDA na ka daw ba ngim don shoot da kawai hadin ba pet kitu ki jong u Dr. Mukul banlet sa TMC klumar ba Arho arali kalong kayaw ba yaw san jong ka politics ko nay be it jong ti kani gede ka way na kita ki election ken maki ong ki bre bale ka i ka sen congress ndi ki bre gidi bun kad maute ka genesis kam dai kumta ni sha be na ka sen congress ni klam pet na ka sen congress ki klam ai ticket show yangi na do ar hajar khat pra le ki la dep coach da ki way pat ki candidate na ka constituency ta kan gede ke jinglong ko mga UI ka 2023 te pi ka election ka long very different namar ki brio kim pat sung tho ya ka party NPP paro ki don ka misconception Shaphang ka NPP bak NPP ka basneo ka NPP ka bakumta ka bakorrupt ka high level ka ta menta kan ki brio gilas dang UI pa pleg imat ka NPP kam dai pi kumta ki mano kita ki leaders ki bale high level menta pi UI ba kaya kita ibu sakjit ki balong ngamle kam dai duti jonga takin ngajing le high level dai gini ki batrai ki bong tongin ya pet kum nongin ya le tongin ya pet kum no ban solve ni ka problem kalau takin so that election no good lord thank you Jesus shisha ni bo it was very tough kata kajing ya keren ni kadang ngobang ka election living hap ya keren gin se keren susu halor ka NPP bat ki pat ki seng san perthai hindring ngatrai ka por kala de ya phi bat phin hap ngahap net no namar ngahap net samothat rasan ngadon kajing play ya ki sub centers lightly nang tungan Harewood sapo nong ston namar hanong ston ngaladep commit ngan let ya ka health integrated health camp ako ini ki school kampaji na po nong ston tingalong it's going to be a busy day ngin siya Shongbiang ba mentang si ngayo kani kalat bangan let lambat pi tikidang bun kijing kili jonga ngin yakren hapo kali hading inda poi sete sapo ki health camp ki jong pi ngin siya beteng stay dari ka po ngangan nang ya beteng men pi kini kidur pindang lishim ki ter kita ngin siya nama bala dangam le kumta ngin sa poi ha ka ba ngan sa slam
kong Ampareen hakawai ni ki interview ki jong pi ong ba kakam saiñ perthei kadai thik tang na bynta kirang ba hatu pirang sngo kumju ne an em hakatu ngam ong ba kadai tik na kabenta ki rang ba tang banga ong ba iman dai namar ba ka ba sitam ban le ka ba ki kenthei ki long komi ki don hela ki jong ki jing don kam ban trei ka kami kham tam ka hapek ying ka sem hapek ikun ikti te POE mentasi ke rupat ke bha kre rupat kre bha voice la hap mare sibet kan no bje biang yo ban relax ngam te ban sayeng le mentasi yo wan ade la hap sa me je snong ki bri namar kata katur ka bang ilek ka badon kam ban lek ka chngai bat ban lek ban wan hakawai sni kamlong la shang la hap li shim ya ka independence day salute POE kalong very challenging tiki long kome ki se kam artatin rengang ong ye pi ngala pen I ye ki long kome bahaba don ka dedication don ka determination balik na te la tang bangi di bendon ka supportive family ki kon ki di ben long ki sutu ukurim di ben long sutu chatari bokong san palat very important namar ba ngihap ban surrender sibon ki but kajing long kami teng ka compromise satu kata-kata tinga tarai kilong kami hi ki kam artatin ukpa padete ulai loy lada umle ki kam ki badon kam hayeng ru umdan ba comment umdan ba keren umdan ba ong pek tay ula lektor si lektor banda hakakan tay kinong pek katay kam judan hayeng ka lektor si lektor ta ni ba de pilaya kun election du snem ar hajar pra ko mangala pen sngo ka basdang but man like election pila job like no yaka MP election ka house nem ar hajar ar pusau kong Ampareen kay kata ka strategy le ni kata ka but rekam kung biong na khatin khasi ka ba lapin job pi ki way pat ki election hatu ka don kata ka strategy na yam ka strategy ka sudai bet tray sito mday ban ong ba ong ala tray menta ngana pa do dawan sa ko election kan sa tray biang she snem so election every day ya pan tray sitom pimday ban jaitu pimday ban ong ngala than pimday ban ong ya daps to pimla ban keren kumta tika kabut tray kam jonga ka strategy jonga kalong be honest be yourself tray sitom every moment kapor kapapila na kabatopat ba na maday upat ba upo pensong keting ngimla ban ong ba kata ba ji men wala phone menen met siteng met phone ki brio brought that email sa hospital mare jong ko mga ong iti hablag pim dan da ko bay kalanti si met si yong ru hap ki ndai ban ong nga day ka kanthai brio tengam la ban le marway ngami nga start bet ka kali nga ya bet vot ngam ju up brio re ngam ju up brio re na marba ndai ban don jing ting ndai ban don jing siet sendat yo jing tip lawan ka accident ka belong serious haka strategic location po ka consultancy jonga lucky dang ni kim dai ginong lam khla mal ki ro ngami beta dadai ka yap ka em ka landslide no way ya ka ingyeng sau baji men step pin ong ade kan thengan chong ahiang arai rang ru kim le ko male mga nganut ban ong namar ba kapor hi kala batay kalong challenging tang ba exhausting tang ba hable ti pindam ta ko ngala ban ong ru hangni kong Ampareen ba ka jing sngo tanat jong phi ya kani ka kam saiñ perthei kawan na larim pe ko mangitib ipai jong phi iba arjiling do rukum jo na inong hikai syaka politics batai yakinong pe ki jong ikhindiat halor ka jing ya lingti ka jong phi jumlah ban mudari ba Peter ru isdang ya ka career jong ha gitu kisnem da ka ba ilong lecturer hasinan ni college ka political science department pi para po mass media economics department sorry
Ti kaya lam lenti hi syata. Iba arji idei MBA. Ha gitu kisnam cenjar banyo MBA. Mereka makan ni kecuk ke ba. Kanu ke institute tu ke I training MBA gitu. Iba arji bas tapo accelerate jam syukur. Ila tray hapo ka sarkar. Ila tray kum part time lecturer haki private universities na marbab kaduna ki kinong hikayat takapor ila dep ya kata ka masters jung iti ibon ki bakhot but ila le hikay haki coaching institutes ki bapon ban coaching kina kumno ban pankre ila din ang taki competitive exams ngiwan na kalongyeng kabala yang kajing nang kajing stand nga ay ngo i may pa ba idang imi may ong kumni ngamdan ksiar ngamdan rupa ngamdan spa ngamdan pau bangan ai kimi ki kendai ngot ki kon nrai ka jingnang ka bandai ka ikhtiar ka jokki haki lawai ki pateng ki banwan ka de ki e ka banganum sha ki kon ti pindapet sodong pin yo ihi pasisen la don ki kimi ki pa ki balong he long han kapuli ka buthi ki babon ki bu skandok kilaya long emalilang ki kon la yelong nang manjur bat pinga kon kilaya long MDC lang ki kon kayeng jungi ngim sya na do midang kana kalung don kam ban involve ila di hakano ka puli ka buthi ki ka panikok kam pa inju sya ngadang dep ya ka class 12 por ba ipai Litlong MP siya pa parliament. Inju siya yang ngatang banganlit dengan nelit kay weekend siya ka quarter ka chung i. Namar ba iong ba kalaban wan ka jing jentu ka jing snow crown ka jing le he. Inju siya yang iban tang sa quarter chung iru. Namar iong you have come here to study. Te may pa di ki arngot kaki beriau di pelong beriau ini dah kabalong dalade kanuksa iba pitaru ide beriau bos smart pasting ikong queen ru ide ke beriau bos smart pasting beriau tip play kam judon sisin ke sniba nginut ban ong sniu play waling mani kalau along mandatory a way of life but hadu mentah ya ki konru ki kai kum jo ketu je kicu ki mai pa ki lai kai ni ndai tang manga ki men ki para jo ngaru same approach ki dona ka jike kicu te parenting ka bang yo mangi ngatharai ka bolong quality ka ba very difficult to find to nya pakin dia cha kamlang yong banyak kana ba pinga banyak keren politics ru kindian hakabas dang kong Ampareen piklem yakun na ka Congress Party balay pisya may katakaray. Piki brio ki di bansutu. Kat nang one isngi ki banay ki snem ki yoi. Ba kinong yalam kinumla lanu ru ban survive. But ban ay yaka committed service yaki nong song. Ladang isuhun stang banshu petai ne participate naka politics naka opposition arajar khat ngakan ma fi ong kataru hau snem arhajar ar pho lai ne correct ne phimla bandon ka policy trekam ayu ru rei pin pet khele pet unong yalam ha kari bro kawai ubaklam lek na kawai ka party siya kawai ka party abakabatay ka po tingas dang yang ka political career na ka UDP ha ka to ka snem tindakan mau ka wan ka president's rule balay ka wan ka president's rule bakam don ka political stability ar ko kandai lalay po kasyang kaliang persya pan kaliang ruling iba ibrio lada tepot bakana speaker ha kitu Islam kandang long hi ka hang house laya persyang banyayat formula da kumtu mereka
klik kata ka formula khadu ya wai ka government of India ka hap and propagate ya ka president's rule ngadang sudah ya ka kam na college ngampat resign ha kata kapor ngadang susim tang da kalian namar ngi kinong hikay ngiyo ya kata kalian ka pesan snem ban sim shuti ban rai lada ngin lek phai sa kam hikay na ngin continue ha kata ka politics tenga yo I ba katay kaching ya bam song thu jing mut kita kiri rang ba san phuk hundai ngot sibet kita gilalai kita sibet kita gilalai kita sibet kita gilalai kita ngapet ya kata kaching long thamula kata ka politics sa kata ka por bat ngarai do ngong ngahap man res habang ayo I kamdan kata ka stability to ngan persyang mga kakantay marway ha house sa katakpor la na ngamla ne ya ka formula jo nga bakantay kam bat nga rai kut ba compare ngan resign namar ngam simwan siya ka politics bat ya ka kam ikon arngot ibadang khulung ba sa katakpor ije dang don tang sausnem ikrazali dang don tang 8 years tamday ka basuk ya nga bansyo give it all up nga rai big rai lang ba kakot kasunya ji yang ngalet kiklem ai tiket yang adang ningko balik kim ai tiket yang arut nama kayeng jungi ngala bathai pi menem ibar ji ong ka tiket kamdei ke jungi shimet ne jong kayeng kan rai ka blok ya tiket tingi burom ya kata ka jing rai jong kata ka blok hadu mendekut hiru pi hadu mendekut ni abet hadu kin dekot yang daladi yang nang tu mentah hau arjar arpu ar kibriu ki ong kala ken tiap seng mana mamlai ke tiap seng kasrai mendon show wai ru politician tapi ubon ong ni syukan mau kum yai doktor don ke patro kum yusal seng mana ni kan mau gini gidang pak ndrai ki long very lucky namar ki di maki ki heads jong ka to ka political party lada ki shong ne ki election sanoru ka gain situation namar ki la long senior mo sa ka party jong ki kinyo bet ya ka political appeasement kinyo bet leader of opposition kinyo bet ki post ki yang chairman state planning board equivalent to chief minister so kila day lupa ha kata ka position nga nang day ka badang wan menin meneu ai ban salya yang ki circumstances ki bayat pelum jong aking ki batay yang ka iban le bat nga day ban sim ya ka rai kam day lay katukat ni ki nong Krisyan ki badai hakti kejat lay tip exactly ke ay kabayat na kacabing tungan raya parong ngimla lay iman udang imon yang ibengin long kita kinong yalam ipata kidang imon yang ibeng kinong yalam niyay job ray ka masuk namarman ka election latray kum ka first time election don laid back attitude don kata kajing syongkat kajing comfort zone comfort zone namar banga sim ya kata karai ha kata kalenti bat ngala dem ong pi an hajar ar por baka kongres ka suspend yang sangut ki MLA ki basa ha ka seng kongres tang bangi ong in like ice outside support ya ka MDA 1 ki suspend yang nang tukim ay tiket shu yang menta kanungot don ki bri kongres ki MLA hatu ka banga ong mga haitu snem bisa ni kim sha dengan kelimar khmat ipi mar persya di crunch ma ka jala ka jongi hatu ki briu jong ka jala ka jongi ki pet ya uku ne ka kertong ne ki pet ya ka party ne ka ik bakam kongsan na ka benta ki pat nyong thep vote ki jongi kadai ka mixture ta ndai ban ong ba ki pet tang ka party ne ki pet tang ki briu ne ki pet ya ka combination boros ka tu snem sanpo lies nem sebentar snem ke state ni dan dah menhakani ke MP menhakani ke MDC ki kilas dang but party ya nak yo tenong syukum no ke dynamics ke politics ke itena ka dengan niat ki bakani kan stabilize kum ni namar ba ndakila job ki ong bet amla one empat takadaw kipat pa jong kajala jong ki start pa ki wat ki priu ki batre
kiwat ya kibriu kibadon na kabata jongki hakakya kasyot kapang kasitom ka jinjar kalanon mano banya pet ya kata ka parti lada kata ka parti ka penjob igi candidate ndrai piyo ipan baka delivery kalong almost nil di pikwa parti ne pikwa igi briu betre ne pikwa ya ka kata ka party loyalty ngam tepi hadu katno ki political parties hari India bro kawai na ya keren ki regional parties na ki local parties na ya keren ki kita lele lada ki nong song jonga ki don kam ki don kam ko surok ngandalek saka party kan ai kala ban ai nga ban bay tengkai kan ki surok ki nong song jonga ki duna kalat ka konstitusi kin bay pisah kita ki party Gada kila te to nya don ken kata ka loyalty ndre kimla te bon selele te ki suong ngiu ai tang kane tiket sim tang kane uniform pi tap gol pi tap hi habadai ki por lele ki bopon tang ura free baki wan ra ban pet ya ka jing bah ka jing miat jong ka kam ka bangi sakri ki pat ba ro pon sten ura free ko bakla ka coaching le te na ya karen don ba coach namar kalong kompetitif palat kani ka politics haka kamtam le haka kasi so kompetitif kalong buram ya ki jentia ya ki karo namar pa hang to te ka don leadership loyalty ki pen ki pai kman shaki leader the leader ong kanlong kumni ki yat kum tu leader ong kumta ki yat kumta mangi ki kasi nimpat shania ya kata kajingla jong u leader ban yarap ya pi hakapor bagi nong song snong ki wan sapan dakawan ka klam hakapor klam por kubit damdai ba ai pisa ka MDA yang ban ya thit kau thit jingbam yarap ya kapang thit dawai pet yaki PPP kits pet yaki protective kits banda day bam ai ke MDA ka to ngi ki kongres la ang siya ita party ganwan ai siya ka party ganwan ai kita hai ki wan kmi ki phone ngi sistin ruban ong hello pia long kumno ka por kubit kat ni ki wan ngi hable daka begging bowl shaki leader jong ka government bangi yo ya kata ka jingyara por covid tingi ya kren pin ai sa kata ka surok pin ai sa kata ka nala pin ai te ki bulbs ni la lip lut ki lat apo streets jungi tingi kli te ki ong ai ngi ka support outside support ngin ai lot ipi te ka pat ki pat ba ki kwa pi pelong nong yalam bangin yang maroi bangin ya hala marui ni pikwa ini bangin don nak benta jupi bapi dot kami katakan ke jing tang por covid ro ngane to ipi tang ki sendok yap ki bang hampen poi mangah ka constituency om duna ya ka prapautam namar habawan priu bosa syakano kono ko benta jong kane ke jelaru ni hapen biang ngin ong em ngade MLA tang jong kalam kra ngan pun biang tang daklat ki beri ulam kra te katakan ke jing ka jong ni hap ya telun ni hap ban ya petlem ni hap ya bah lang ki beri ki pasyam jing ni hap ban ya petlang mdei ban ong to pun ki kam jong ki tu ki basyong sakoi ka konsumsi ki aplek pai kmat ki MLA te mangili ki basyong hasor em ngimla te bangin ong enok pi kong Ampareen kinang bun kimat bang akwa banyak keren bat pi kebakuntup ya ki nong dijing dia ki madan kinang kilong kemi ki bamdon kurim show ki kajing join jong i ba Ronnie Wheeling do dang sen ne kwa kli pi show ya ko we kajing kli ba kata kalong bakum i minister pla bat bun ki department ni kita nak kebakuntup ya kata nak jengok kai pertai kata nak kuliah putih bat kumta ter ko we kata nak ka ba pi smooth tenat haduk menta one department that your heart is there. I think kanu ke department bah ngalayo ya kata ka kabu
kata kacing mang ka bakal lagi bobon ki daw kam tam ko jeng ku ko jong play bi ginong sosnong ngam na man ong mga kam eat ya ka department nga kam eat Then you're being diplomatic. Come on. ngalapet ek PWD ngalapet lut ni ki bobon ki department ngan ya tu pikat ke department ka bangala yo ka ni ka kabu kala hikaya ngasi pun haban ngalanang jeliu kata kacing tip kacing nang ka bedon kam banyasat na ka benta ka jelah tipi ngidon kam banyasat nam ka jelah bat kani kacing yo jing hikai jonga ban yo ban pat ki department ki beber ka peti katai ke department kinong rep jonga ni ngadap da kacing songo ikini kinong rep ki pabrik kata apeng kacing ki pun apeng ke challenges ki pun apeng kacing kelak ayom ke climate change ke bagi ong bakam tam lai mentakan tak bahaya kinong rep kata kacing don kam jong ke jing yat but pai khamat ka traditional practice of farming it's all very emotional ka health department ka bangaban menta balai ki hospital kim trikam balai ki tu ki x-ray kim don nang ni balai ki PC kim trikam ada yang ka passion Kajingki uru jongki cases HIV AIDS cases and then balai mkren kai ka daw balai ya bat ilai jong jingmut ala ka jong ka jabik people can't dah ka ba pi isolate ya ki body drugs but pi bread iki syakawai ke kendong kan yarap iki kan yarap lanu ngihap benlong progressive ha kajing berkat ki ai ki dak kisien jo kita ki drug addicts ki kemi ki dei ban pikir ki pa ki dei ban contribute hayeng ukpau dei menta ban pet ong sarai lang yang ki khon om tang ban e ka terpeng ki kemi tang namar kajat college ni lada pim te lekam ya kajing sha expose jongki khon shaki habits ki belong so dangerous ke crime kala increase pecak komno ki bre ki shuya bom ya show ado bandaya yap shai ka don kani ka anger pi ong baki mi yokam bon ki bre bom yokam re pi don ki jat bali trai sarkar lawan ra shibon ki skim mentakas ni nganumla bandon apo hangti hapo shilong nomor ngan lektur tang bam tak singin sami ki focus plus tika ika daw tenrai wa penlong ki beri ban lem ta kajing long tenrai ka long bala bon kajing pun shoy kumno man shwai pa ye jonga ne imi ye jonga im tom kam rei iklem shop breu du rei iklem le wat drugs tu fair enough rei iklem le du ban le bi jot you know malai kani kajing sang kajing ma jong kajat pendri ke sedang wan daman pa ki khon jongi ki syong betang bat ka to ka mobile ka tablet step pendamin kata kajing le kai PUBG tip ka bahi kai ki kan express ya ka anger very violent games em ka dei siap ngai bakadon ka pattern ruang tu mo ki khna ki basung tanai ki tu ki judging la kai ki sung tanai ruan pe ya kini ki jing ya show ko tu ki WWE ko PE te ka tu ngatra it does have an impact on a person's mind mindset balai pa ye jungi ju show brio balai pa ye jungi long brio bolong violent balai mi khan jongai long ka brio ka penjai ka bolong nice balai ndon bai kai te ki menta lemba kitu ki violent games jongki ki mundur bat they are permitted to be ni la ban le ha ka jing real life kan pimla te wat nom ong re bom yok kam ki long frustrated man shwa rum don kam re man shwa le nang worse man shwa le don sarkar ro ba ice cream bigi preo bakin sustain yala de hey biju yo sngow mo ngala long nong yalam kata post nem kanok sarkar ka bo ong shim ma pigi kon samla shipo jang ni senyang kele sedang ka kamai ka kaji la jong ngin yalam ya pi sha ka training sha ka coaching ngin pat seo ka pisa ka by school biju yo sngow ba kon don kata kadai ki long shwa jongi ki long ki bri to play ta menta e don ta kajik ti bri to play dang don lam tharai ki menta te lat so lot ki bri kim te khor kim te kha sho ki bri kato kaching hikai ki long shwa ki man shwa ngi dei ban review biak
But ka song ha ka generation jong pi jong ake. Ikloy ne am. Ban revert back to the peaceful life. Hitma so dong ka perthai. Ki weapons. Baik kerupam long kataka strategic planning jong ki ri bro. Everybody is permitting violence, and then what do you expect? We expect ikin snong jong pi pakin long ki loy. Not possible. Come match the what you're doing around you and what is happening in their lives. Come match show. Tinga nga sngo ba nim day ban be. Yaki kon ne pai dien. Pai landet iki kon ki belasha. Pengom. Haka jing di bu drugs. Naman naka drugs kawan ka sharing of injections. Naka sharing of injections kawan ka HIV/AIDS. Kedai. Yaki kentay jong ka juk menta ki bakwa. Ki balai ki brio ki kajing mut jing perkat ki brio halor kata kajing syong soti hadu kasngi tho kalanang do haka imang kasalang balai. Namar ki UI tu ki films ki tu ki jingja sodong ki boong compare. Mensyuai pa bai nang lek samlai mai. Im junot namar ipa ye jongi ibo bai takatuka gan ga bai lek siat merat. Hoi ya tu kana. Not bandrung. Hado bandalak biang ka kamai ka kaji. Hado bai ndalak don ha ka position ban lek ong yi pa ye. Ngala don ka kam ka jam ka kwa on song kurim pat ka kon jopi. Mensuati kim chu syati. Ani menta pade kata ka tolerance te. Kata ka dilution of religion, dilution of faith, dilution of concepts. So it's a very complicated world. Piti buan kibri mayo banyak kendo hadu mata ki sngoba ikong Ampareen ipena bahaban keren la kadai po assembly ne la de hakapor pi keren lang shaki lat patai kubor kum jo kawan ne kata confidence kong Ampareen. Don confidence. Ka should back a willingness to talk about pitarai mentang keren ini numi kontroversi kin sadon ki boong ani ke balan not ka pan keren kumta. Nga ong compare te pisngo kumno habang akren. Ray topek kabang akren mga kaday ne kalat ne. Tinga nga don kata ka passion banlong honest. Ilong honest. Kren talk about the problems. Yung quote man same. Quote man same kren about the problem rather than abi kiwei ban perkeren ngin siya mai kita gina kren ngin kren. Rada kami naka rumayang sentur jong kinong yalam Kibadon authority ya kata kacing perkat perdan kasan perfai ma mano berle ki officers ki popri ki la propose we habatang ban penpang kali hasor baong manleg drono kilan banom sya iki ba ban pak pathar surok nang bakanduna ka deng kaliru ani wo protest bag ki protest balai kinong song kumbapi ang pimentan ti kinong song surong ani wo tangin siya keren lo kata ti kawai ke jingling ko aban kli pi namar nga silit sikini ki budget session labun belai haki budget session la kadai sansi ne henry singine kata ka jingel style ka bam kai shu kong Ampareen baro ko ki MLAs ne ki ministers nakaliang ko jong pi hatu pita perkhat puson ba ban ka e ba pin phong abele yak to kasingi on any of the sessions ne ka shuban hi naladi dai trip September la dong la long session mata tengah shui tu pitang kawai papidi ban kan mang kawai ka kong Ampareen kam don por ban ta ban pin ban le style ban ibit ban ibyang ki breu ki kren balai bakatay ka breu ko dei ka kantay kampong jensem ani pindayat at ngatang sisngi ka sngi pindop UI ani ka ba ngamdon por ban pech aw kani ka patulon gaya ma so kani ka syat ngamdon por ban le kita bro ngam sim wan long nong yalam bangan pabreu bangan style ngawan hang ni bangan keren bat ngan pla ye ki jing UI ki jing shem bat ngan penkelas nam ye ki an ki kanun ki policies ki banya rap ye ki nong song snong nrei le kum no kata ka dei ka fashion ngatang si yeng ye thor ngam julek ngam don por ban kre
Kali ki constituents. Ngan leching ya tho shisni shua kai tho shisni adin kai tho. Ray ban ong banyak krea arsin laisin tete ka ba epi. Ngatarai pipi la yu ihi. Pila syong man ngano du melil. Ka epi. Ni ka ba hapi. Tang bawala ka to. Ngan persyang ban penurlong ya jing ang not jong kilong kemi ki bong ni ko ko. Ikan hi pin da pong da ka jen sem ngan persyang. Ngan persyang kat bala Andre ani tengkat pi. Pinda yi yang simply dress panum long shop. Tama ki priu jong kim pelasyo. Kim pelasyo. Baong pingap ki steng men. Bayap priu ngan liwan jen sem ngan liwan. Ta ngan liwan pen ngan liwan matching shoe. Ngan pong juti kong dong habang hamnya kali la jong. Persyang si lada kadai ke pasuk. Ngati I want to be comfortable. Tangba itanat pa di kiwei bagi style ni. Ngati nga itanat pi habagi apa priu ki pong matching nga appreciate bahaya kiwei. Tangba imat halade te katakan nom urlong lano namar pa. It's very difficult. Very difficult ban ni wow la da pi kwai nga ban le se kata takamut. Tiang stang si kenta simit. Si kenta simit. Dengan kwa ba kan long kenta kong Ampareen. Ngutho ba kijing ang nod kindon barobor. Henry kami ka sarkar, kijing penyan, kijing penbit, kijing kemilam jong chief minister jongi. U Conrad sama. Kaladep shim ya karai. Balada day tang I sub center ru. Lada don kam banwan lam ya ka. Ultrasound hang ni ya ka. X-ray machine hang ni ya ka blood storage ne ka chaka ban bo ya ka snam ban pet ba ka snam kala ban long kan jing ai jing im ya ki long kame ki banwan kha kalong ne kalong ka ba hakmat tam ha ka jing pet ki jing kmi ki jongi pim da don kam ban pa ne ka PHC ringi don kam shwa ban penyat ya kani ha ka ta ka lenti ka ban bet ka ban biang. Kong Ampareen ki nong di jing di madan kum khalatip hapo police bazar kila yo ya kejaka ka bathamai bandi ya ki mar ki jong ki hatu maphi leni ka sarkar jong ka jela ka don kanu jing thumu pat na ka bynta ki nong di madan hapo lai umkhra Kapor na batay ta. Kuwa mga bangan. Few things have to remain in the chest. We're on the job. Don't want to say much. Okay. Time will tell. To. Ti kani ka jing rung jong iba Ronnie Wheeling do siya ka NPP ka jing pensno.
kejong i bat keseng dangshen ti i deputy chief minister ru i ba presiden tin song ila ong hapo ila pen pau ba kam nan gunu jing mala da bro khai ki hinri phongut ki legislators lani ki nong thau an kin yarung lang kin snok ti lang bat ke NPP ke jing sngo kejong phi They could just know the they tang figure of speech. Way people na ni nim la kan tran ka jo or kom same style. Ka jing kwa jong I deputy CM jong ni ba ka stone ban sun shai si pat la along ba kan don ka ba perki. Nim la banong ba kani kalong bean. kare Nim la banong ba kani kalong tombo. So kamdan abale iyo kanu jilalian kum ka anti defection law. Everything was taken into consideration, but haba he expressed the MLAs but one mani lang but the MPP relating issue play bet jaka jingkang ban welcome the doors are open ni kalong kumta the expression kalong kumto hindray ka jingmut kalong kata panumdan hidu kum kata ka situation baboro hidu kumut jingwan siya ka sem jong kaway ka pati ta kala along skewed kamlong fair show tangba kumba kalong bynta nado 1972 ka sarkar jami kala achieve ya ka political stability of 33 MLAs 33 ha and kane kadai ka majority ka bangis dang bandi ha ka politics saudong ni but nida snowtanan nida snowburam na marhabala riap kalama jong kawai ka seng dia lagi siya kawai ka seng ki parti ki badan mentahang ni ki baong bangingi challenge ya ka NPP naida ai keteng ki de ki players ki baladon hakwe ki parti sudah gitu ari ki leader jong ki ru ki lali keno parti ladi nayak nyo keteng nayak kedau putih kele le ka homework leaders jong kita ki partis ki baladon mentahaka saiñ perthai hato ki yaladi ki klamdan hakiwe ki parti menswa the kata kadai ka politics elect saka chakha kabayo jing bento sakwe pat ka kamat kong kata kade halor ki kilong kami ki jongi ki bam don shu ila ki jong ki kurim ki haban krishan hi daladi kata kade ke ka ba ke imlang salang ru ka sno khya bat ka shon ru kindiat ya ke imlang salang nei kum ka jingya din ti jong pinga kan ma ki khun ki dang ret ha bo ba phirung saka seng san perthai ke phidam nong kum nikin ki ben kat mau ko we ladang ade ka single ne ka married ne ngadang dei hi ka long kumi ka bahap man sim khia ye ki ko ka sarkar kala pemi ya ka CM social security scheme ka bakam thup lang ya ka jingyo jingmantoy nakabanta ki single mothers ki bahap mantri shi tom hadu wow ban sustain financially ya ka yeng ka sem jong ki kata ka scheme ka long limited tambangi ai ki ki schemes ki don but ka sarkar kamtam mga kum ka MLA ngan no hi ka dot note jonga ka jingmut ka perkat jonga sha kilong kumi ki bari marway yala ki ko kajing kali ka khaddu jonga phi ka long kumni ka election arhajar arpu fra kam jinga shu hatu ka jala ka jongi kalaban khmi linti mo ba ka NPP kan wan bia ka bor ngenya ya sana sekali ju paper fi jubab ngam jukwa ban long ya thau lupa politics kalong dynamic sibet kalayach tu sibet la hair sibet kalayach tu sibet kalayach tu lada pikli yang will NPP still be a dominating voice yes kong Ampareen kalong ke basutana banyo banyak keren bat khana bat phi khindiat halor kejing ya linti jong phi khindiat halor kejing im ko jong phi bangila ktaru halor ki katu kat ni kimat ki bakong sana ke im lang salang nga ai ko blai kerpang ba phila plaj por na shalong samairang bentahan nong selain bak ngatip pidang don shu ki engagement tentang kasing ko blai shibun to blai na kerku ya phi blai shibun such an opportunity pi ayanga thank you to you pan petip kiwei kumbu kolong kejing im jong dinong yalam thank you kumlai ma'am thank you thank you